Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat ha kaba kum kane ka por u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kane ka jingïashem ka jong ngi ha kane ka kynti ba khyllipmat kaba mynta ka dei kaba kham pher na kiwei pat ban ngi la i ba dang ha kine ki sngi ngi la sakhi beit ïa ki para Khasi ki jong ngi, tang kita kiba pang, kiba shitom lane kiba mad ïa la ka jong ka jong ka jingshem. Hynrei ha kaba kum kane ka por, kane ka jingshem ka jong ngi bad ki kam dei kumba ju long ha kiwei pat lane ki por kiba la dep. Hynrei ka dei kaba kham phylla, bad ngim lah shuh ban mutdur ban lehse dei tang ma ki hi napdeng ki Khasi Jaiñtia lane ha ka jylla ka jong ngi kaba ki kham phylla, ki kham pher na kiwei pat, bad kane ka pynlong hi ruh ïa ngi lane ïa phi ba ngin